Ti hakani ka por na ai ngo yu blay bang yo ya ka bangan grand biang shapi ya kti ga jong blay leng ba kani ka media ministry Christ Center Reform Media Ministry ai ka long ga jikar khu na ka banta shapi kum ta na ai ku dai ti ka tang jong Jesus Christ bro try ba no pa nem ti hakani ka video ngan kran ka bade ba ka jingli ka ba Punsin ngaji yo priang ngaji bangai wan ngaji perlo ki perjor ketika jingkeli hage bade ban ka songkha ka songman ba kata ke jingkeli galong ya no u bangai ne ka bangai kade ban e tho song kore ya no u bangai ne ka bangai kan yo e kata ka jing tho song kore de ngan kan hage bade ban kumno ki reform ki kane ka songka ka songman na ka ti nga jong blay but ngan peni ya kata ka ika ba ki yeng ka ika ba ki nget ka tung ka ti nga jong blay hage bade ban ka songka ka songman kham ta ma bade ban kani ka jingli but no ubanget ne ka banget ki nya tho song ko kabanin kong ngan juba ba di ka jingkili da ka banga pen kan mau sapi ba ka marriage kani ka songkha ka songman ka kung ka tiga jong blay kani ka bala ordain daw blay ka bala bubet nanti daw blay bala thum daw blay ta kani ka banin kong ka marriage kani ka bala ordain daw blay but ihaban sumuturo ka baar ba ka jingtu halandet jong ka songkha ka songman kung kaktiga jong blay kalong ban penpao lanay ban reflect iya kata ka relationship ani ka jingade haprem ukris bad kabalang ka jong ngajukan bunsin kani ya por ba ngaji kai desi bad kunjuro por ba ngapenya tho bad pekan mau ya kita ki couples ki bawan shi kata ka jing kiti kureng kureng muram ba ka songkha ka songman ka jungki ka dei penpao ya kata ka relationship haprem ukris bad kabalang kajomu tem tangi ne pe ye kali ka jingkeli ade ba so itu jelam perang yo lengkot jingkeli ka ba ngaji sngo borobor ngaji opriang borobor la kalau nak ibangai la kalau nak kita dibangai itu itau ki perlo ki perjo ke jonga ki jebu bhai ka jingkeli ya no ubangai ka bangai kanya tho syukur kata ka jingkeli ka benengkap naso ba kalau ka jingkeli ka badai ba nasno ba kadai ka jingkeli ka ba ni hapanyo e ka juba na ka tien ka jong blay tukum tangan juba sa fini ka tien ka jong blay kabaning kong but no ubangay uday banyo e ka taga jinga tho siyang koren kakong ka bible na ka baar koren kalnong ka ba henriyo ka ka sa ka ba sa pulis fi kalakran siya ba ubangay uday banyo tho siyang koren ba upara bangay kadai ka kentay ka bangay lani ubange boleh senrang udah banyak thok songkrem bat la kajong kapara bange kemudian marry a fellow believer songkrem bat la upara bange lani kapara bange dan pulis sepi nak kabar koren kalau menril kau kasau bapa kau kemni to wat long pi ki para baik kita kau lem bat ki bange takkan thuk ya ka songkha ka songman to wat long pi ki para bakit lengkor lem bat ki bang ede ke basungsi kalong ngadai gendu hai ni kisngi nawan chikawe ke jing te kti hai ka ba ka kenthe ke kon kristan henre ka jing te kti ke dei bat ubreu bam itu setia yo jisu ko motrai ba no pale bible kala mahamjur bangim dei ban yekit lengkor lem bat ki bang wat la kadai haka shokha ka shomman rukunjo kai ka bangi dei ban sung thu ba ka shokha ka shomman kadai kata bayang ka spiritual union ka tien nong wai kata ka jing along ka wai ka bakin jaman si ba dei ma ta kada ka long ka badan kam ya ushenrang baka kente bakin don haka ju ka jinge shua ba kinwan syakata ka songkha ka songman ada ka jingkin dia korem ka jongki bagani kalau ka jingkar pat jur
ya kita kiba buat ya uji Kristus, kiba syakri ya uji Kristus. Baka syukha ka syuman ka jumpi kadai batla upar bagi. Malay gani kalong kaban kam nang ban pintik na baka ka syukha ka syuman ka jumpi. Kan long kata ka ba penpau na ka reflect no ya Kristus. Ha kata ka jingede ka jumpi. Ha ka syukha ka syuman ka jumpi. Kumta ka banin kong kalong ba kapung ketiga jong play bang ide kadang ide ki bangi ide bang syongka batla upar bangi di kapara. Kajingkili ka ba dihaban kelipan. Habang para bangai hangi kajingkili ka bangaji opodiam. Baka kham kandiat dengan jubab sedih kalong kani. Hatu kata kentin para bangai. Kathau nagaju kekenhun balang. Kata kadai ka ba ihaban suntu bat ban jubab kajingkili. Kaya ka mga pakan kili syafi kani ka po. Hatu kata kentin para bangai kamut usenrang ubadai na gajuk ka balang. Kakentay ka din gajuk ka balang. Kejebak ka banin kong kolong. Hoy na gajuk ka balang. Hoy na yo ya ka briyo ka badai na ni ubriyo badai na gajuk ka balang ka bahai. Kata ni ka banin kong. Ban ya ka baki yo na siwaipat na mapim itu ya uni ka. Ya ka jingim. Jong kata ka briyo na jong tau briyo. Kabhav yo na kaju kajaka na mafi itu pitip bahas pang jongka bat kota tata. Kebaar pan. Kadai bapin song tu ba utau brio ne kata ka brio. Watla kidai na kaju ka balang. Piaman penting kena ba uneka kila day kila yo ya kajing padim kajing khaas sin kila ngai ke gospel kata kadai ka banga kakaban bensyat jadi naman wat na kaju ka balang ro omboro kali kajing padim omboro ki ye Yesu omboro ki ye yaktin ka jong mulai de wat na kaju ka balang ro piaban pek ba bau tau brio ne kata ka brio ka ba pimot panye syong kore kadai uneka kibala yo priak ya kajing panim kibala nget ni gospel kibala fly yo trai ba kibala say uso jang kajing panim dei ka kum kita ki candidate kan ka phi pi dei ban shong korem ala fi yo na kaju kabalang kaju ala ondan ba kum uta na kabalang kaju wat no mishutare tang na ba piwan je seng lang kaju bein mani namar kata kan tu no ya kata mau mana kata kabar reflect no ya kata ke jingade ke jong ka syongkha ka syuman bat uji Kristus. Nana uji Kristus bat ka balang ka. Kabumut boong bangai hangi kabumut yaw ta ke u balayo aja panem ini ka balayo ka panem. La bandai ubawan je seng la bandai ru ubam dai na ke ju ke jing kabangan saai ke juga kebalai. Let's say ublay ubu pi ban uai pat ubri na uai pat ke brio na sa uai pat ke jaka. Na ka uai pat ka ri, na ka uai pat ke shnong, na ka uai pat ka bang. Ala fi kendo ya ba kum uta na kum kata ha ka jikim ke jumpi. Shiwa ba pin yo ya kata ka jing ke ti korim. Orang tanaman ba orang kristan che thole ke thon. Hindrai fi hap panda pentikna ba uta ubri na ka ka brio fi syam na sa bar pat jong ka balang. Dei biar ubange ubala fly ke gas ubala nget ke gas ubala yo ai kajing kha arsin uba ie yo Yesu ie yakti ke jong ublay but usai yo so jong kajing panya nama bale kini kalong ke badan kam onde ie tang ke badai but kajing de jo fi armor ne ke badan kam kalong ba ka pen pau ke jing de Chris ba ka balang ka ba apila man dei ke tong yeng sem ka ba ka baru kita kalau ke badan kamu ada kata-kata, bat no ngade banyak tu, bat ubange, kecil kali ke baat, hatu kali kita panggil kethau tangi utau badan kepalang, ada piyok utau balik kecil panem, dai nak kepalang, kabha kambun ke maong mana, balada dai pan, piyok nak kerja makan hur, piyok nak sawai pan, penting kena bak utau beriu nak kata ke beriu, kidai kibalangai ya kagas,
Tang bang aku mo pastor, aku bagi bangit jongi kin kamjit ya lagi ya ubriu na kabriu na ka jung ka kadhon na malbalahi kai hanta ye ken jing shisha but ye ka tien ka jang ublay. So kata kadai ka point ka benentong. Ika bang ako ban kan mau sapi marry a fellow believer. Ye tho som karem but ubangin ane ka para bangin ka balangit ye ka gospel yo ye ka jing panem jing kha asien be ye Yesu ye ka tinga jong lai ki ba e lo ban sakri ye oblay ha ka balang ka jong u Yesu Christ. Kanang ba kani ka video kan long ka ba lengkot ka ba ship ka po ngin poi sa ka point ka ba ngin poi sa ka point ka ba ka point ka ba pia ba song thu ba ka song kha ka song man ka dei na ka benta ka buram ka jong oblay na ka dei na ka buram ka jong oblay pimla ban chu jit kuluma pimla ye ka ban chu shong kuluma pimla ban chu ya ha kuluma ka song kha ka song man kadai na ka benta ka burong ka jong kam dei na ka benta jong kini ki kopel ka ma bai ka kadai ning kong na ka benta ka burong ka jong le ten ma ka da ka bible ka ong ngi bang yim dei ban ye ket ling kor bat ubang ni ka bang ni pila ka song kha ka song man ka jong fi kam lo ka kong ka ti ka jong le kata ka song kha ka song man ka jong fi ma pe ngala ban ong ngi tin kam pen nan burong yo balai nama ka sangkha ka suman kadai na ka benta ka buram ka jang oblay. Ngan pulis sa fi na ka Ephesus mong gabasan. Dikot ba arfu la. Ka pedi ya kata ka purpose na ni ka jiktmu jong ka sangkha ka suman. Ka jiktmu jong ka sangkha ka suman. Kam dai tang na ka benta ka companionship. Lani kata ka personal fulfillment jong usen rang ni ka kenthe. Ne primarily kasangkha ka suman ka jiktmu ka jong ka kalong ban pendon burom iyaw le ngai katakan kala syai na ka banta jong pi ban puli na ka Ephesus kalong besan ka ba hadu lai puli ka Bible ka ong ni singap ha ti kikin thai to pen kamu iladi hakit tengah ki jong pi kumba ha utra na bau tengah ulang ukli jong ka tengah kumau Krisru ulang ukli ka balang haba ulang hi unong penim ya ka ben hendrai kum ba ka balang ka pen hapo iladi hau Kris kum taru ki kinte ki le ha ki tengah jong ki ya ki e baru ki shenrang tu i ya la ki tengah kum bau Krisru ula i ka balang ba ula ai dino iladi na ka benta jong ka atnriu ba unyo man ko ya ka haba ula sat ya ka daga jing sat ka daga ketiet ba unda yo penyang ya ka hakmat hala dehi ka balang ka badan burang ka bamdan ka bathobria dan ka besti dan ka ka bakum kita hendrai ba kan yo long ka bakoy bat ka baklem jing duna kum taken ka deyi ki shenrang ba iye ki tengah jong ki kumba ela ka jong ka met jong ki hi jar ba iye ela ka jong ka tengah wi ela dihi namar om judan menu ubala isi ela ka jong ka met hendrai ubesar ba sumareka kumau Krisru mabe na po siya yes kumbau Krisru ulele ya ka balang laiko kadakot nabangilong gidakot ka met jonga namargani ubriu un ino ilaw pa bela katmi ba unne bala katena tiki baro alngot kinyelong kaway kado kani kajing mayan kalong kabakraw hinrenga kren sa pang Kris ba sa pang gabalang penban piru baro marway to iye jala ka jong katanga kumbay la de iyala dehi bakata katanga ru to kanti burong yala utanga bikata gade ka mga puli nagaktiin ka jong Ephesus ka mga basan ka pagbaar o ulay ka batay siya bagata ka jigit jong utanga yala katanga kapenpaw no ya kata ka jigit ka kenyano jong Kris na kabenta ka balang ka jong kabaar Ephesus
san ar lai kapan paru ba kata ka jing pen hapo lani kata ka jing pendem jong ka tengah halau jong tengah ujong ka kapan pau ya kata ka jing pen hapo ni ka jing pendem ka balang hau pres Tabangi puli kini ka emphasis mga basan ar hadu lai pulai kaya tuk sayang ni ba utanga ba katanga kidai ya kaban kujingmut bora armut ba kata ka songkha ka songman ka jongki kidai ya kaban pindan borong ya ublay dehang ni ken pangaju ombor bor ki couple ba kanam ka songkha ka songman ka jongfi kanam kut no tangam deng jongfi Henry pihak banyalam ya kiying ka sem ka jongpi hakata ka balang ka badon ya ka tien ka jong ublay kenamba kata ka jingim ka jongpi armut ringkat baki khur ka jongpi ka family ka jongpi ka marriage ka jongpi shisha kanang ya chapram haga jingtip ya ka tien ka jong ublay bat kumta uso wo mi nang ta unlong lekan long kata ka songkha songman ka penon borom yo blay ba ka banyalam ye pi haga jikshisha juga ketien ka jong blay ba nama ba pi hapan hikai gi khun ge jong piru haga ju ka lenti jong ka bible kana ma makiru ken sruhu panda kila dei ka por bakin songkha ken songman bakiru ke dong kumbai mei pa jong a iwat ya beriu ke badai ke balanget ke gospel layoi ke jipri bala khar sien ke yeyu jisu uba yeyu jisu kiba syakri yu blai mangiru ngine meket nang kor ken mo bat uba nget ne ke bamnget haka syangkha ka syangkha na makin song turu ba kata ka syangkha syangkha pleng gam dei na gam ta companionship na kata ka personal self fulfillment jo usan ram ne ka kenteng Henry bagi sangthum baka sangkha ka sangman kadai na ka banta ka borom ka jamo kadang ke jinga dai amden ukris bat ka balang habaki sono iki diki baro para bangai bi jonga kadang ka jing renti ha ka sangkha ka sangman ka jamo kidum le kluma kidum ya rumah Henry kida jit na duai bagum ta kan wanra ya ka borom syau Naradao nga susi bhai kita ki brio ki Kristan ki bawat ya ka singkrung lang maka kot kubo singkrung lang maka Facebook singkrung lang maka Instagram WhatsApp ban post dorang debat pen bah brio hana bandan mano ba atrak ya ka jing ga jongi bi kitu kadai ki kam ki ba play umpriang satia dan kam pen bah brio la dese hapo Facebook ban post ki dor kana man atrak da ki brio ya bi Instagram aku terter. Ublay wan raai ka im syuk Adam. Umdeu Adam ubaliwa de ka im. Manong ifi duai ublay pa ai ka beriu bade biang. Ka iye yu trai. Bat fin seng ni ngong ing ngong sem ka bade ka kong ka ti ka jong ublay. Na ka banta ka burong ka jong ublay. Ka bailam sa point ka balai ka de na makata ka da. Ha ka nong rem jug di atlet di point ka basikuman. Ba ubriu ni usamla le ka samla kibala dei ka por bakin songkha ka songman kidon ka jikwa ban songkha songman no kidei banwat ya ka godly counsel ka jingas slop ka barrible ka bade nakakti ka jong uble phiawat ya ka godly counsel ka baden ko nang nungin wa let bani kendu iki pastor ka jong keren ni kata ka sangkha ka soman ka jongpi ba kata ka jinang kam ka jing kwa ka jongpi pan ni kata ka jing suhu ka jongpi ni ka ti ka jong ublay kenang ba ha kata ka councils na ki pastor na makakti ka jong ublay kanya lami pi siya kata ka sangkha ka soman ka bade ka makakti ka jong ublay ka ba pila ba ni kenduru iki bangay ki balasan na kakti ka jong ublay bagi bangay ki balasan kilaro banyarap pi banyak selok ya pi hage bede bagi ni kebentak kenang ba pinom poi rumah pi ka jing kelumar ka sangkha ka seman nadu kisamla ba kitu kibala rangba la dan beriu deng la banam lesi kibala saino haulok
Hane hakalok. Ni ulok na kalok kala khlak no na gani ka pathe. Kim sim penan bora maka sangha ka saman ka junki. Kada ka jingtare rumah. Ka jingle ke rumah na gani ka benta. Namar ba omdan ka godly ayu counsels. Ka godly counsel kalong ka badong kam hadu kata-kata. Yo dalam ranca fi gani ka pot. Pila sa ino ha utanga ujong pi. Leka tengah ka sa ino ha utanga. Nali utanga sa ino ka tengah. Nasi bidong kam pidon kata kaji sokwa ban songkorim biang. Nak kau nong pila bani kendu yang ini. Mila ayah kebanyakan slok yang kita tinggal semua boleh. Kau bakum kenu kerukom. Nuban ban jubah dia kata kaji kuat kaji. Jadi vi usamlah kan teh macam orang kan kepor. Sesuatu ada kepor dia vi bapin sokha sama tu. Pidong kami kaji slok pila bani kendu yang ini lah bani slok yang vi. Hai kau yang kerja bentar. Wana melihat sa Facebook, wali po sa kadang kajumpi. Ha Instagram, WhatsApp, bagi media di media. Wana melihat sa ta. Wah, it godly counsels. Dan ada banyak yang video. Syanrang makan teka, lok layak dan ulok layak. Pikwa apa dan syongkha. Ia kendu, mikwa banyak keren berfia kita benda. Kenang, bagi tak syongkha kesamaan jumpi kan lom kakum kai, tak tin kajumpi. Kajing kenruk kajumpi klaim na yo eka godly counsels kan ra eka jing keluma. Kanang pensak ka mga syuksyu eka long eka long sem kajumpi. Kajing jot syuksyu tentang kay lam ruwat sa kam aurea. Kam na si ka basang ka balong persya eka mon kajumpi. Wa ki samla ka po sa fornication kamon kajing hak no suwaban po sa kasong kasaman ka badan po. Balik kambiang ka godly counsel. Kau kung kajing tip ka jama, laong ba ki kun Kristan ko samla pun ba na pen ki lahap no ka sa kasang. Ba ta susah suspend rup na ninyo ba problem na system. Ndan jinga slok ba no kata ka di ka po. Lakot ko rup na la perong biang sa balang kam dan ka jinga slok ka ba ni. Dan ki ayak no ki tengah di pamdan ka jinga slok ka poi ya kisah ka jing im ka ba oria. La ka sukak saman ka ba ijili ka ba khot ba ka kentang. Nama kamdan kata kai ka godly counsel. Ka proverb kai tu lupa bahaga hapdeng jo ka jimbun jo kene slok. Kadang kan isngan ka jing im ka jing. Multiple counselor mo ka baru kong kadang kan isngan ya ka jing im ka jing. So ka balai what ya ka godly you counsel. Baga bentar ka besar, ka poin ka besar. Kai ka bang ide ben sungtu. Ya bade baka syongkha ka syong. Ka marriage borobo. Kita ki couple ki bakwa ban sa syongkha ka syong. Kile ban sungtu. Ba ka ni ka syongkha ka syong ka kedau ya kata kile bade i kata ka aka ka bakut. Nama ka kani ka syongkha sama ka ni kata ka bangam ka eternal perspective. Ni habani jayu onang ilait na kani ka pertai. Ka syongkha ka sama ka dan jingadai ba katai ka bam cukup. Ka Bible kay kaya ni. Ba kani ka syongkha ka sama ni ka marriage kani kata ka bangam ka temporary institution. Ka ba ka jing thumu ka jong ka kalong. Ban pen i ye ka dur jong kata ka eternal union. Kata ka jinglong ka way bam cukup. Hapdeng ukris bat ka balang ka jong. Kata ka dai ka eternal perspective. Baka marriage kada kay kajing temu ka jaga kadang kuno ban sa ban syakri ban ini kata ka dur jo kata ka jinglong ka way bam cukup eternal union. Hapdeng ukris bat ka balang ka jong. Debra kada fi ngim shibeshu ya shong korem kloma dai ngim shuyele kloma ka bade bade ka benda. Ngida shimkhia ngida shimpa hakal tiga bade. Nama balai ka deka pati gaya kata ka eternal union of Christ but kapala. Tidak kata haba kibange kila khwa ikon wan sa ka syongkha ka shaman. Kini ban approach ya ka syongkha ka shaman dagaba kipek ya kata ka eternal perspective. Kamdai tahagan ka berfai. Kadai kaya kata ka bam jukot. Kabali ko ka ba kin pedro ya ka spiritual growth. Lalu tara ka dai kata ka dur haga badai bat ka jinglong ka way ka jong ka balang badu Chris. Ngin pedro ya ka spiritual growth. Dema ka dama ombyang mane ba
ba ka longing ka jong pi ka di ban ha ka balang ka bai kai ka khtin ka jong blai ba ulok u de ban san ka lok no ka de ban san de ne ba ki khun ru ka de ban san ka spiritual growth kan santang lada ki don ni ki nong sharai ki basumare fi ki bai kai fi ka khtin ka jong blai pi wat nong shu wat jong chu sngo khia ek tanam ta ka jing shakri ha po ka balang Wanu so kia nang ke jingalap lani ke jingkai no pastor lani ke evangelism lani ke jing ainu lani kiwe ke jingkai ka ba lani pia ba so thuru ba ka jing san ka spiritual growth ka family ru ka long ka badan ka ha ka shongka ka shoman ka long ka badan ka namar kata ka don kita ka jingede ba kata ka aka ka bamju de ba ka kini ki couple ki ba kwa ma chong kurim Baik bahasa Songkor. Kini balik kamu, kini banwan, ya ubri, neka brio, amen. Kabanyarap ya uniaka, bakin san, hakadur jong Jesus Christ. Seeking a partner who can help you to grow in Christ. Wan ya partner, neka partner, kabanyarap ya pi, bakin san ho Christ. Wan biang sih point ke banin kong, ya dong ini Songkor. Kabal kong, a fellow believer. Ubanget kan, hawa ubanget kabut balayo ay kajing panin. Ulang bandai nagabalan, dan ulang bandai na sabar nagabalan. Pila aban wanra ya kabuk uta ubrio na kata kabrio ha pastor jong fi. Onye slok fi. Bat bahadin ba ada song sha ada pa song kha ka banyak thok song kurim. Kumno pat bakayi ka jong fi. Kan san hangno de bandan. On sabatai hakapor wa ka godly counseling na kita ki pastor ki banyarap ni fi ka bede bat ke di kabata tamam naklian ka jawa mau da don na ka ju ka jaka ba kita ban ni wa selipat nama sawai ni mla ban ni thu ka jing ngim tip sa phang jong uri jong kan re ya ki jong ki banget ka da ka jing shan tama ni don ni blame long sorry ubala ban arrange ya ki para menit kemba arrange yu adam da u ka brio ka bade wala ka dai na jana ni kisna ma jong piru ala ka dai na uble uta ubrio ne kata ka brio kinya menjor lang ya ki ki bade jo ka tien ka jong uble bat man shakri ka balang papan san hanta ba banyalam ni ki kun ha ka leti ka bade so ka bade ko marry a fellow believer mo para kabaan kamaris kadai nak kata buruk kabalai wa dia kata godly counseling kabasau kenapa maka syokha ka sama kadang dia kata eternal perspective kadur dia kata kai ka jinglong kau hapdeng kabalang batu we batu Jesus la consider ka syokha ka sama ka jompi ka dikopo pilih ben fokus sakit ka eternal perspective. Kabaan, dan kami ka spiritual growth ka jumpi. Di mana tada pia wat yu ka brio, kabala penyerap ki pensan hau Jesus Christ. Kumno ka jingkeli ran bian. Ya no ngi de banyak isong kurim. Kani gede ka jing ka juba ka bang asya pi. Ngai kan long ka jing kerku. Blay bang kerku ye pi. Ha kani ka po. Kapulom sa Jesus Christ.